ya pi ki viewers ki perlok ki produk ki prasnam ki kun kasi ki kun jong kapri nyau trap mentah kesengi pi i ngadon bat wei na ki samarang ba jong kajat bedriu ke jongi ha ka ba ulayat seprang berlakiu ha ba yadai bat kini ki kam penmi bat ki kam ak film te mentah kesengi ngala penbet banyak kenduk kerpang bat i nomor ban nakaliang jong i insa pelaj ya wei ke film ke balat hit bahagi poro mensua pidang kenmau hi terai lal dangam ya turu nri kenang opini tipat ngadon kam hi bani tu berkata di ke film haban tu ni itu segap ya kecing tuai ke jonga kad bangale ke bersemu kilong penbanda kongpong ngam daily brusi ngam sengui ai rồi chính tháp trong meng à Ngale iyo memang ha. mentan ngai ibi filibo itu Ku baik jonga ngada terang ban long jong pi. situ baik baru si cingam apa wan hari jantung quang joy sao ngất cung nề miam cung nề Lama pi ku baik ngam la. di aktor haban tu ni ngasih komen banyak kenduk pi samla namar ba ngayu i haki kam ak film ba pila penbi sibun teli ki film bat kita ki kom ak jong pi kila long internet sisa bat pila long pro sisa kom wei na ki taki khasi star film te kalong kajing sorong bat ngi kom kajat bedru ngi ngau komen bat ngi ngau tenat ban yo pi kom ki samla ki bala kiu seprang apa ya de bet kani kakam te kendiat na kaliang jong pi ka ba pi don ban ong la ni ka ba pi don ban batai la ni pen ngau mo ha ba ya de bet kani ka pa pin sapen mi kani ka film hapan tu ni ngas ngau ba na kaliang jong pi la don ni ka plan mo ba bro sikat tu na kaliang jing pa ba kila ai jing kersan ya pi te ngas ngau ba pi ong ba pin sa kwa ba pi na kaliang jong pi ka film production jong kani ka haban tu ni pi kwa hi ban ai nam ta ki pa ba te ya tu bat pen sai sa ki pa ba khana makin tip bat khana makin sai Kau nak shop ngai ngu yo boleh tracker na jong ba pelong ngi kum ni bangi ni kendo te ngai skam ba ka naka jing ku tracker na jong bangi la ban trai ki kam bahasa shu nang ni skamat nga sngungu ya fi kum ju ba fi klai ban ya trailang na banta ban promote ni film haban tu ni te kentian ba sutra jong fi ki ai man sim ngi ru bangi trai shu ki kam jong fi te ku boleh sibun ba ps ling da te ka kam jong ai kalong ba nga ngade nong sna film bat ngaju ak film ru te ngasutna banak film nadu msadang red te ngayo jing krisyan nadu menshwa ki film nadu ka film pinda ku menchitu ki fi gari ka film bani kong gari jonga gari ngano banasyam haga tu ko po ngaru adang red ai la jong te ngadang late school ngadang late ngadang song 10+2 hati ki por te nang tu kami sa ka film junam kami sa ka film adona nang tu pat ni poi sa ban shna sa ini ka film haban toni te mentang idang yasna sa kawi ka film kan naka production sound la jong kan cukran betang ka film bangi shna hi naka production house la jong te kani ka film menta ka de ban submission ka de abamut shna benta ka de inspector haban dai ya menta ni kran shoy ka film haban toni te kani ka film haban toni ngi la release mi shwa sans na men shwa te ngi ka jingkar shan na pisia ki pat ba te ha ti ki por ngi mut nya ki program ngi mut ban le ki ne benta jong fi ban ki start lang mo kina wan pet ka kum chu ngi khamla ban le ai namar ba kala kim ka por ba ngi yo ban release ka film te menta ka kabu ngiyo kabu menta ka scene namar ba kandai ka long ka gap ka dan artayo menta show ban release ni ka film menta i hadu santri agas ngi release ni ka film te kalayo gap te ngalayo ban plan ha kumno ban le e de menta ya fi ki pat ba kina wan pet ka ni film kum chu te ngi na kaliang jungi ka production house ngi ngila piniat ka wei ba kino ki audience lani kini kita ki viewers lani kita kino kersan ya kan ka film haban tu ni ki bawan pet kan ka film te ki bawan pet kan ki bawan pet kan ka film kemud kin tiket tiket haban tiket ka tu kan dai sundan ka loki draw jong pisia te
kalau ki draw dan kan katu ka di tiket film don kam shu ban Kamu dia katu ka tiket bagi yok ban rugas sendama kamu katu kan kelala kidro kamu pin sa. kan kala lucky draw lucky draw film don kam ban up da kita yo di ki kitu buan pe khadai beje ngin pelong lucky draw be tang khadai beje na khadai steng ngin pelong lucky draw be tang na bentang khadai steng hapor interval ngin ano ka yagi bajak ngin ano ka kusnam ngin jet na pedang gitu ki tiket para buan pe tu kasi khadai steng ngin jet lain banikong bar balai ngin ano ka ngin pen banana hang tu hi hapor balong interval ngin pen banana kinong job de ita number te soba wan sim no kanika price jong phi na counter dan kau ban up da kita yo nei kalau on the spot pitit tiket mentu hapor khadai steng fidrung hayu di interval pilayo no ka yagi bajak pilayo no ka price kumtai ba ar steng kan kumtai basan steng kan kumtai the next day kan kumtai kan yat kumta ka proses te namar kan kum ka jing ai sobha jongi ya benta ki pa namar kila akshan ni ka tu te kadai hok semangi bangin ai yaki kan te tang katahi bat nakalian jongi ni ketu kan phamai phi basobha ban yarap khnang banwan pet ni ka film ngin ban kershan biasa isi ni ka film namar bon ki bampat ki request ni bangin release bang ni ka film tengit skam menta bangin release ni ka film bat nai ka jok ka jing kershan kuma pila kershan mensua bat nget ba kai ki bapiwan ba penon pet kitu ki pad ikan long ki bapinon pet kinum babe ka pisa jofi nama ka long shisha ka film ka betnan pila ban klina itu ki breu ki bawan pet dai kitu ki balawan pet mensur nganget skam bon ki balaklet te kan long kum ka refresh yaki ban kinwan pet sesien namar nganchi tho ifi ba kani ka film khasi ka bakrateng haban to ni kandai ka film ka ba khaddo ban pani de projector kata kamut kan ngimla suban pani de projector ma ngimla pani sudah projector ma hamni habiju hi kinwan ada ki 2K 4K kata kamut ki hab convert ya ka ne ka film 2K 4K dan ki laban pani te kum kini ki film barem kum ki haban to ni ki ki film kasi barem ba pani muswa ban pani kim numla suban pani namar ni idan bak pelat bangin yo ban release namar ba ti ka ayo yo play track on jong namar ka jingkar ku ka do jo ui bangi yo ban plak sien namar ka jing kwa jing pat ba kam num sab ai te ngasu tanat kawe bani thu khana ba kani ka film menta kan dap san sinam kan dai ka sien ka basan ban release san trik aguste kadi ka ba long kalong jarang khat mo san te na taga daw kai ka ba jarang khat kalong ka babas na benta ki pat ba na benta jongiru te ngek scam ba ki pat ba bro kinwan ajing kershan ba ngiru na kalian jongi ni labu kata ka price mo lani kata ka kusnam na benta kitu ki buan pet ba kandan ka kusnam na benta kitu buan pet kadwe steng la ka jong ar steng la ka jong san steng la ka jong kamut kitu ki buan pet katu ka tiket pimdan kam shu ban kit lucky draw kadai makahi kadai automatically kadai makahi ka lucky draw plus kadai ka tiket ban pet ka film tang kata hi sakawai ru mo nakalian jonga na kan mau bangalawan pet je kan ka film na kan mau bang ka best ba ka film nomor ba haman ki benta haman kisin ki don ki benta ki ba kejing ki benta ki balong komedi ki benta balong emotional kalong ba kamlong boring te nadu pestang du bakut hadu ba hapor bakut ka film ru ngamlap so thu ba ka film kalakut ngasau babe ba ngasau benut ba kapor ngasau mlap so thu te ta kapor kala ayat dayat te sakawai ru long ka internet mar boleh ka film ka badon jingmut ka ba reflect sa ki benta jong ka society ki jongi mah hamtam ya gitu ki kena lane gitu ki khun sweat lane gitu ki breu ki ba don kam ne jing nyarap hapo ke imlang ka salang ka ka film ka ni ka don ka jing ajing sneng mo ka jing ajing mut te ka ka bangakwa ban ong ne ki pajba jong ka rikasi ka long ba pin susngap ka jing batai jonga le se ka long ya pher bat ka jing yu i ka jong pi bat ka views ka opinion ka jong pi te pi wan hi ban saki ka ni ka film haban to ni sa season 4 hang ne po biju sendama ha ka santrik banai agos te wat nong pensep ya kan ka opportunity kembal ila ongi samla rang ba jongi mo ba kan ka film kan dei ka last nomor ba kin sami kita ki wei pat ki system mo te ka ka bang kwa ban ong ka long ba sa season 4 nga khot nga were pi wan pan ajing krisyan na banta ki khun samla jong ka bri nyau trap jongi ki bala yat chaprang hakata ka sap ka ba kidon te sa ka wei pat nga ngau ban ai kublai ya i samla rang ba ha ka ba ila jit ya ka wei na ki channel mo hang nepo ga rikasi ban ila consider yang ba budget ba lingba jonga ila ai kata ka sponsor ba na banta ki nong kersan ki jonga ba nong kersan ki jongki hagi ya kan ka film ba kini kita ki
jing ai so bhan ka liang ka jong i nganum pen i ya pi ka ai ka bodon hang ne henry kan sadon kata ka give away lani kata ka prize mo ngan sa arrange lani ngan sa organize ka we ka program habaya day bat kan ni ka phang habaya day bat kini ki ki jing kiu jong ki samla jong ka jat beliau hakikam ak film te let's say kini ki jing sponsor kini ki prize ki bala pen krek lupa da ini samla rang ba jong i te kan long ka jing kerku bat kan long ka jing mentoi bat kan long ka jing ai mun sim ya pi baro ku bla sibun ngin second part hak we video